sen ni pedian sengop hai pi shagane ga Jingiaseng ba a jongi kane ga sngi ni sengop men bangi la yo ye ga Sabbath school mane para kane ga por ka bangi snot lang kum ki riunget ki jong Blei ba mane kane ga sngi ba kentang ga jong u nga duai bu Blei don kat bat ngi wei pi wei kat bangi mane u hagilong long sem jongi kumba nila keren mane u Blei don kat bat ngi what happening ke jing mani jungi long sem ai ngo e kane prabanget mi rang yo e kalat banya mani u Blei klem da don gino ki jing wit jing wa u Blei ko khu ya ki jing shakri jungi nga priang su hai parlok ru la se ki Blei snot rangkat bat ni lembaga ne YouTube channel jong balang 7-day Adventist live crap ku Blei shibon ya ga por jong pi bat ya jing jit jong pi banya mani lang bat ni kane kesngi te banya sedang no ya ke Jingiaseng jongi ngin ya pai shi got jin wai ke number ke ba sau spa kat an na ke SDAH at spa prapoi na got jin wai ke barim kasi lai spa san na got jin wai bethamai ke jin wai ke bakerteng pet show jisu ba klem top bria Pechu Jisu baklem top bria ngakwa kum mau ban im babha kajing im jonga kadap dapop dajing im jong u yanga to sok sounds bad. Power on. Bluetooth mode. Pairing. Paired. Pechu Jisu baklem top bria ngakwa kum mau ban im babha kajing im jonga kadap dapop kajing im jongu yang atusam kajing im jongu yang atusam kambangan yobor jing sneban jom kajing im jonga ladap dapop kajing im jongu yang atusam kijing mong bajor han kirit sao jing yat bon jonga yakilatao gamen sim jonga gas no shepting kojisu yanga mamito crane na jing im jonga yanga to sam kambangan yobor jing sneban jom kajing im jonga kadap dapop kajing im jongu yang atusam Jisu baik na ngaumure kajing mama jan kembali laka jom ngamon jom mengapian jengem jom beban pengkalapian
jing yam jong yang atoma da jing in jong haga kada katin jong ya ngaka ben ko you try and sawan nam jing let da jing in jong yang atoma namangan yo more jing it man jong katin him jong kada bla po da jing him jong yang atoma Rabangit shuang in your let hagajing dwai in ya pai yagi Bible jongi sha kitab jongi sam ka lenong ka bahriu hosan in ya puli ka khat ka basan bat ka bahnyo kisam ka bahriu hosan ka khat ka basan bat ka bahnyo ikentin kiba ong kumne da ki kiba iting men pai tin yangi hakahok a Blei ke jing pen im jongi me ubalong ke jing shania ka bakut ka kendo baro bat ka jong kita ki shajngai halor ka duriao kot ben gong uba pen snap jar ya ka jing kerho ki duriao ya ka jing kerho ki jingat pelung jongki bat ya ka jing ki win ki pai pa to blame kerku ya kini ki kentin ki bangilai puli ka ni ngapon inya pendem ki klik kat ba ni ya dwai a Blei upa jingi bahabneng sa shi sin ko try ni wan Lyngba ka ni ka Jingiaseng Iathuhkhana nga dwai men kerku yangi wei ko try kat bengi sno ban ya risa rengkat bat ki prabangit ki badon hagi jaka ki ba per nga dwai men sim jo me on yat hapdeng jongi nga dwai ba mehi men Ialam yangi ko try hagi ni ki por ki bokum kine nga dwai na benta ki bapang ki bashitam nga dwai na benta ki tu ki bala do no ki ba it ki ba thon met tip ma me ko try iki long ying long sem ki ba shem iki Jingiaseng ki ba ki ba tan kerku yaki ko try kat kum gijing don kam jongki try la don mano na pdeng jongi ki ba don hapdeng gijing pat donut gijing do jing kermen gijing bams ngo tiknai gijing im men slow halet hajan jongki ko try but kumba mela kular men don hajan jongi men yarap you wait na pdeng jongi ki badon kumi kita gijing snow bengin yo gijing shlur ba gijing snow scam Lyngba jo me Blei try kat bengia senglang Lyngba gani Jingiaseng Iathuhkhana to ai be ka buram jo me on pendon buram ai be ka kerteng jo me on pen crownam but to ai men don rengkat bat mi wei gani ka sngi kat bengia pdeng gijing kerku Blei jo me ha kerteng u jisungi dwai ikini baro amen Prabaget kapor kalapoi yang i benginya pai pat sa shakawai kabenta gijing shakri jongi wala dangi don agi yang ki sem jongi kumbengi le ki wei tayo nila yalum ya gijing show but let's say on la play line in la pat ban let pen pai shakabalang kanang ba ya ka kam jonga gospel on la ban penyat sakmat ka kam jong Blei ka nung sadin ta kanay kapor kum kadak ka jing pen i ya jing kerku ki bu Blei la the alo jong i wei la da pila pen kre ka wei na ka shipau snobha ban Ialam hagi yang kisem jong pi kanay kapor hadin wa pidap ban lum ka wei na shipau ngin Ialam pan ya ka jing kan show mission te na kapat pangin ya no kaloi sa kanay ka kam Blei un kerku yang i
ต้องยินด้วยเอาเลยปาจีบหับหนึ่งหากเนกสเต็ปนอไพสงียายงูยามีนักบันตากิจิงกัดคู่บาร์อมลาเทอลอร์จงนี้ไตรยายงูยากยิงกับบังอิละบันชองบันซายายงูนักบันตากิจันคุบจันพองกิบังอิละยอกนันปนันกำกุไตรหากิสงีกิปอร์บลายาดนอชเบียนนี่ไองูยากบามกัดดิกับบังละไอนี่ไองูรุกุไตรนักบันตาก็กัดเขียกับบังละไอฮับเดงจงอีเวปีเวฮอยมิสมทูไปกิดอนกิบปังกิบิชิตัมโรกจุกปอร์reclamar the team go try ki kloy but them don burom yame wat Lyngba ki jing shitam jongki try yakum ki neki prabangai yakum ki neki paralok jongi snob hadon hasenda jongki I bor me ki kram kin la ban shania bet tang hame kat bangi pen pai yakan neki jing I snob ha jongi ka wai neki shi pau but ki jing kan show priang neki go try but to I wat la ki neki jing I jongi ki long tang ki berit Rangi don ke jingkan men melak ban roy nak benta ke kam ke gospel jome. Map ngi pop ke renkam jungi ke try. Ke kui ke kubor ke begin yo snow hadin kat tu kat ni minute nang ni. Men ke ku yang ngi wai pi wai begin lan pen shash gor. Bat begin yo jing mentoy ke try Lyngba ke tin jome. Ai ke tin jome kan pen shai hangi ya ki jing hikai ki bangidai ban yo bian. Ban yo pedian ngani sungi hakat tang uji sungi duai ikini ki ai baro amen Pramanget kublai shibun yaka jing no senyang jompi Lyngba ki jingin show Lyngba ki kawai na kishipo ublei nang yai kuya pi ublei nang yai Ialam ya pi ki jing im pi at ublei unang yai pendap ya ki jing don kam pi halaga sngi hakaniga por nginya poino sya ki Jingiaseng Iathuhkhana but nginya pet ke ebu blei don nagbanta jongi hakaniga sngi to blei kerku yang ni way pi way kan bangya penut por lang Lyngba ke tin ke jong u sa shi se chwa bangya puli ke tin ke jong Blei to ni pendam ki kle bat ni tuai au Blei u jong i ba habne u Blei bolong u nong bo nong thau u Blei u ba it kan rei yang ni way pi way what happening ke jing long pop jong i mela shim yang i kum bangi long mela jit yang i go try bangi long ki code ki jong me Yarap yang i begin la ban yang scam hadok bakot. Yarap yang i go try begin la ban im ke jing im ke badai bian kat kom komon jong me. Try ngila pan sungusi ya me hashibon ki rukam. Rai hakan ni ka sengi ni wan ban yang mani langkum ne. Hakan ni ka sengi ke bakot ke bakentang jong me. Ka sengi sabaton ke badon buram go try. Mi pano men map iki pop ki renkang jong i. So wasait kot yang i way pi way. Da ke jing kular Lyngba kasnam koridor jome try kat bangya play ke bible kan nega por kat bangya persang ban yet kijing hikai kijing ai ban sim kijing kentu naga banta jongi kini gisngi ki bakado jong ke history jong nega pertai ai bangin yo ya kijing mentoy ai baktin jong me ko try kala ban pen im ya kijing im ki bator khom jongi ai baktin jong me ko try kala ban pen Shaphang yani haga jing Shaphang jong ga jing pen im ni boti ya ga service i broke away haga tang jisu ngi duai ni baro amen sa shi sen prabanget kublai sabatan lesi la ga long bala wala da pia don hayeng hasem sha ai ti yigi bahayeng basem banya kublai sabatan tawnya ngini persang ni kublai sabatan Blei kerku yang i kat bangya Manilang hakan ni sabatan bangangit scam Blei hi bat ke kerteng jong u ngin la pendon buram Lyngba ki jing ro jong ki jing ruai Lyngba ki jing ro Lyngba ke jing puli jong ke tin ke jong Blei Shwa wina poi sha ke jing puli
Nasukwa ban wanra kum ga Jingiathuhkhana bat illustration bat ngin se persyang ban ya te ya gini ga jingmut hadin menglada ban puli ya ga ktin ga jomo Blei. Husnam kat pras pa andru husam. Kari Amerika kadang don hapdeng ka jingele ka bakraw. Ngi kot ya ka civil rights movement lana ka civil war ka badon hari Amerika. But hakini gipor kala don hajing sha ka jingele hapdeng gipor ki ba Shaphang shatay but gipor ki ba Shaphang shatay. But kawai ka kanhun anda kala yo hajing sha ban tep patok ikinong shom shnong hagi chakala se ba kila yo job. Kinong sha tep patok lana kinong sha set patok kila yat lang ba ki jing ki ba shakay do tata. Para kani kasing shukwa ajing sha ban ya sabat pi shapan kani ka way ka Jingiathuhkhana ka ba ngila yo snow lana ngila yo puli lang ba ki got history. But kani ka lajia kani ka jaka ka ba ki kot ya ka Santa Camp. Kani ka Santa Camp hajing sha ka don Georgia nga laklet ya ka Lyngba larak ngambak lai mat kadai ka Ardensville ngalapan bakla halor kani ka Lyngba andai kadai ka state lana ka jilla Georgia jogri Amerika but kani ka Santa Camp kat ba kinong Ialam lana ki bor sanshan ki legit ya kani ka camp kila mut ban tep kani ka camp kumba shi po hajar mut ki inmates lana kinong sha set patok ti kani ka jaka kila yashna kila iker ki kanro daki ding hajing sha kila ker kanro daki ding kana gi brugger mla ban pet but hakani ka jaka hajing sha ka don kau iway iwaduit ibatuit napdeng kata camp. But kani ka waduit hajing sya ka biang ban yo malumala ban pendon kam na se ban sum ban side ban shet ban tiu let's say ban pendon kam yikiway jing don kam jong gibreu. Henry ka jing tmu jong ki borsan sya gitu ki por pat lane kini arliang mamla lane kini badai pet ya to bathan Georgia lane kini Santa Camp prison kila ya rai hajing sha bakane jaka kande tang nagbanta shi po wajangut rekat bakila nang tap igita kinong sha set patok kumno kane ka camp kala hapban pediang ya kumbalai po hajar ngut kita kinong sya set patok kejaka ka berit kejaka ka badap ka biang tang na kabenta shi po hajar ngut peaceful to hi habaki breu sya set patok kamju don hajing sya kejaka yang ibengin yang nya teng ilalong kum ki knai kum ki miao kum ki mrat hajing sya set patok kamta begitu ki por jogane ka civil rights movement na ka civil war. Tega Jingiathuhkhana ga ong hang ne ha Georgia ha ka Santa Camp. Ki bruglas nang sedang bandap kata ko ka batuit na kata ka napdeng jo kata ka camp kala nang rip na marbo ki brug kala nang bon but kalong shisha ka bas ngo trim hado kata baki breu hajing sya kilhap bandi na kato ka kilhapan pendan kami kato ka ban shet ban tiu kilhapan suma kato ka jo ka shumot no pilai po ajar ngot ki breu kini pendan kami kato ka jo ka takla along kum na lai bag Jingiathuhkhana ka bagi breu kila sedang maniopang ki breu hagawai ka liang kat bagi dang sya tep patok kim don bam kim don di kabapian kabadak pura kaban penplung ya ka met jongki kila sedang maniopang yang kena jingpang bagi orang scurvy. Kila sedang hajing sya ban sedang ban tliu kena kikmat. Kila sedang ban don stang ke snap hagamet namar kimio ay kapam kawapian. Nalor kata jingpang kapera kila wan ban halor kita gibreu gibasyong basa kata jaka. Kena Santa Camp kata jaka ka bau Blei
ulale yaga kamba ka bapala haga ni ka por kim don show yaga lat ejing shaban yo ek ong ka bakhot bandi haga wega sngi haga tayo ka ba ajung nai August kat trans pa andro pusao haga wega ki sngi jong tayo ba a la wan uneu labba obajur kini kino apa harai kita ka kam kila hap ban lek shaga wega lian jong kan ro mar ka ta kan ro kala kelon but ka kala sedang ban wan ban room kini ki bro ajing sha kim don ki barracks na kim don ki yeng ban shong ban sa ki shut tak tang ki plastic bagi lahap ban shong to apa kat bo ne uslap kim don nap kumbangi don la se ni ki sing nap ki ba sai kim don mattress ki lahap ban shut hiak bat halot ki mau halot ki plan bat ki la shu persyang ban keduk iwe ban ya jan tenang ban yo ek jing sai iwe Hagi jimpang, halor uslap, halor ki jing syam lese ki ba snutrim, kini ki priu ki lahap pan sya kita ki jing penshitom jong kata ka jong tau labba. Uniu labba ula wan sendon hagatur jong Eriong. But lasdang jing syaban ronglot iki badon hagata kem. Do yang mai kat begini ki breu ki dang ya tiak kata jaka une ul Eriong hajing shau la penjulor dot khot ya kata jaka babon ki breu ki bam don bor la se ki bla tolot ki bla jan yap nama ki jimpang ha kata kami ki la yap bat da ki po ha ka sing babon ki la hap ban ra ki ban let ban on tap Lalu pipuli Shaphang kan nega som ta kem ka long sha ka ek pasmu si do ka ta baki breu ki la sha le kum ki miau ki so na ka Jingiaseng ka so tanan halon ki neki ek along ba hadin kata ka Eriong hadin utau labba ubala taplot ya kata ka jaka baki neki inmates ki la shong la yasa kumno kadon ka jaka batua But ini umpot liu na kata jaka. But hadin balarang uslap, hadin bala wai kanega Eriong, erngit. Peter kaya baca ita umpot liu, iyai kersoi. Ajing syahaduk kini gisngi menta. Ajing Iathuhkhana ka pasmo tanat. Ki historian lana ki breg ba thought pang history jong gari America ki ong ba itai umpot liu lana itai sing ian ki la ai terteng ya ka Providence Spring kadai ka kamba ka jong Blei hapdeng ka Eriong kini ki breg ki la yo ki jing don kam jong ki ka badai ka ka bakho ya ki bikin deep bikin sun bikin sat bikin chat bikin deal Habang perkat Shaphang ni ki Iathuhkhana ka jimut jim perkat jonga ka let Shaphang ka wei ki jing kendo jong isenran ki jong Jesus Christ kat bakidang tmu ban let na Galilee Lyngba ka Duriau Galilea Sea of Galilee jane ki juong ba ki judan ba khot Tiberias Sea ila tmu ban let Capernaum Kad bakilai shong hagaling kadon ka ka bajia bangin ni persyang banyak pet kato kat negit khot tu ni pai sha the gospel kat kum Yohanes kalonong ko bandriu the gospel kat kum Yohanes kalonong ko bandriu but scope hang ni pet kat khot ka bakat sau kat san but ni puli kato ka benta kat ndriu hado puwei Rai ngin pet shwa kendia ka background ka bajia ni u Jisu udang dep ban besar ya gitu ki bela wan ban sengap ki jing hikai jamu kumbasan hajar mut ki reu rang ba klam kan yagi kentai klam kan yagi longbe klam bo jing kan yagi kenare san hajar mut Jisu la ai bam Lyngba sant ligi kpu ban ar ligi dokha Pila pun puli lesen aduk ka dekot ke bening kong ter bat pensyang meneji Iathuhkhana ni ki breu ki sedang ban wan sengap i Jisu om nama bagi kuat ban yo snow ke kubor ke jongu lani ki jing hikai ni besno tenat jongu henry ka ne jing Iathuhkhana ni ka ong lani ka neglan nong ka ong ki breu ki kuat ban yo bam malasi ngam tip la kadon ka nem snew gitu ki pon ngam tip la ki breu ki dunai ka bam ka di gitu ki pon Rai ikum ba ka jing hikai ke jong Jesus Christ kala
Kalau kering ya shibun ki brew kin wan ban snap. No balai hadin bagi layo ya jing hikai hadin bagi layo ya jing Ialam. Kin yo ro ya kabang. Ngam tip la ka evangelistic strategy jangi kini gisni kan long kata dur hato ki brew kin ya wan mo. Hoi ki brew kini gisni kila kambik kambiang kila kam ya ruspa kila yo ya kabam kadi haki babon balang. Reoet minang don sige bakam shitom na pleng jongiru. Reng ya bit nya biangi nim poi shado tau pot bangi ngi ong bangi kerdo. Wat akini gipor bangi shitom kumne. Ngatrai ka bam kadi kaja udai dengan nang edon he ying hakaba nim don kam jing shaban ban ya Shaphang. Kini gibriu kilaya wan bat ngap Jesus Christ namar bagi kwa ban yo bang. Te Ngan poin siya nega siya Iathuhkhana, rai ka nega siya long ka background, ki senran, rengkat bat ki briu, ki layo i ki kambak yo pala ki bu Jisu lale, hadin ba ki layo i ki nega kambak yo pala, ki nang tarai bu une ulong usim jongki, une ulong utaw nong Iathuhlupa, ba ka Bible ka Iathuh, ba unsalong unong Ialam, bat unsalong ru hajing siya usim jongki, ki latmo hajing siya ban le jubor yo, nginya puli hajing siya ki dikot, kiba beteng kini jing Iathuhkhana nang ni Shaphang. Terkot bakat saw ko on. Terkot bakat saw ko on. Onda kita gibriu kila yo iya ki kam ka kamba ya ka bau Jisu lale. Kila ya on une ulong sisha utaw nong Iathuhlupa uban sawan ha ka pertay la Iathuhlupa Nado memberim Lyngba ki nong Iathuhlupa ki bala keren Shaphang ane jing sha jong Jisu Mika Isaiah Jeremiah nanta ki wei nong Iathuhlupa ki babon Shaphang ka jingwan ka jong Jisu kumu breu. Te onda ki lapet pide ban tip hai kene ki jiu ki de ki breu jing sha ki basmong nat ban pet ya ka Bible ban puli ka Bible malaga smi. Rai hoi ka don ru ka jing hang ne ha ka ba ki jiu ki pule ka Bible bat ki long literal ha ka jing mut ba ki pule rai kim penrung ya ka jing pule ki don jom ki. Bat kim pen trai kam ya ka barok ka ba ki la yo jing hikai Lyngba ka tin ki jobu. Kumang ilai pet bene ka sabat skulu Jisu dumok ya ki jiu ba doang ba pi long ki ba asap na mar balai ha ka jaka pen shiri ka tin ki jong Blei pi pen kesan ban ya ki tradition lane ki rukom ki dustur ki ba ki ju pentrai kam ki tu gisni kaya ba jia ki breg lai kamba ki jong Jesus Christ bat ki latmu ha jing sha ban le ka bat ni peteng ha da khot ka bakat san khot bakat san ka ong na mar kata ha ba Jesus latip bakin sawan thungs im ya uda ka bor ulakan ria no pat sha uta ulo marwai hi Jisu anda ula tip begini ki breu ki don ka jing tmu ban penlong sim jubor yu ula sngot ko ba ka ne ka dei ka jing penrem ma jing sha ka jing tmu jo Blei ta na Jisu don ka jing sngo hun ban yo ban long sim maru Jisu hi ulong sim jo pi jo na hashwa bun wan jing ne ka pertai ulong Blei bat ulong sim jo ka pertai pero ka wen Lagi breu ki lakwa yu Jisu bun long tau sim uban sensyari ki uban ai ki jingeda uban penlatnya ki hajing sha na jing sensya jong inong rom bat ki wei ki bele persha ya ki hima jong ki jiu lane ki kon Israel ngila ban on by extension to nya pet benta ga ega bajia ki sengran ru ki lalong kita ki bayadon benta begini ki breu ki layat mo hajing sha ban lani ki ladon kata ka jing kermen keman syong na hoi ka teks kam da syai la da ki tre rengkat bat ki nem henre ka Bible ka om ba ka ladon ka jing tmu ban penlong im jubor yu Jesus Christ senran ki la do jing kermen ha ka bo Jisu la pet no na kata ka jaka pra bangai la ka poi ka por ha ka ba ma phit mangangi dei ban let's say ki breu kin tiu buram ni Hatong in long kumu Jisu Bangin snotho baka mission jongi kamdei Shaphang kanam kaburam ka mission jongi kamdei Shaphang kashuki ka mission jongi kamdei Shaphang ka jing itho ithau jongi babon balang
Henry kadai yang ni bengin syakri. Kani kadai ka way ka jingmut ka bangayo Lyngba ka jingtmu jom Jisu. Jisu tip hai ka mission ka jom. Jisu tip hai ya ka ega budan kaman le. Ba kata kalong ba un haban yap na banta ki pop jom Ibreu. Pi kini ki distractions ki wan na maru setan u kwa ba jing syaban ban pentame yu Jisu Christ. Lani ban tunjuk yu wasibun ki banta. Wat hado ka jing puli jom ni na ka gospel Matthews kelenong pasal i malaga por setan wan na gitu ki jing tunjuk barok lightly u Jisu pen pai persya i jing tunjuk jong setan da ki kentin na ka Bible u Jisu tip ya ka mission ke jong ta da us mong tho ba ya uhi kalong ka badon kam ba unlong ba redam kang ba on pen kraw ya u tip ba u ba khadu long ba ningkong long ba khadu Kakubor ka ba snow tanat prabangai. Kakubor ka ba snow ka ba ay man sim katatay ni wepiwe. Kadno ka pertay kan long. Kadno ka sansyar kadar kan long. Larang ni kibriu ni kloy ban ay shway ka jingirap. Hagajaka bangin yo jingirap no. Kadno ka pertay ka marian kan long. Hakim lang salang. Larang ni kloy ban perkat na banta ka jingdon kam jong giway. Hagajaka bangin pan ya kijing don kam ya ladi hot kini ki por kalong ke ba what happening bang yo I bagi don ki briu ki ba ki bala not months no ha ki briu ki ba let cheki baduk ki rangli ban let ban yasam yukau yasam ki jor ki jep ki don chibon ki briu hagari kasi ba jantia ki ba let kini ka kam kini ki sikat bang Ialam ba kini pandemic covid Ikum baga nega jingpang ka shisha ka setting haga jing im jungi way. Lani ka long ka nongrim bangi way ngi im ngi sa agini sngi. Andrei hatongi sngongo pa di kita gi breu gi balik mini kam hatongi juduai nagbantagi ni gi breu. Hoi kata ka day daga way pa ka emphasis bat ngin siya pet ya kata la dangi yo ya kala dangi way pat kipon Henry ka kubor ka bangi yo I hangni u Jisu la ki kamba gi pala ki breu ki la snow scam bo neo de nong etolo pa blei etolo pa ka tenjo blei bat ki la kwa am pelongs em yo bat u Jisu kan type ya kata jing kwa longs em ki breu ki la do jing kermen ki senran ru ki la do jing kermen ka don ka jing ki win Habang ikren menes pang Iathuhkhana tu Eriong bawan Lyngba tu Lyngba belawan hagatu ka Sonta prison camp kebadan Georgia. Ngangit scam ka donut jong ki senran ki jong Christru kila don hapedeng ka jing kiwin namat une nong Ialam jong ki ulayok ka buksiar balong nong Ialam lane usim henry lo kentai ula pet no shalom ngangit scam ulet banduai ban ong yuk pa jong ubah beneng supaya rap ina kani galom jing tunjuk ka bangakwa ban lai Jing Iathuhkhana da pen bot hadin bu Jisu layan kisenran kila apsipor mereka bu Jisu klamwan shu bet ka ega bajia ka khot bakat riu ini pulit ter bet hadu ka khot ka baat puwei te habala janmit kisenran jong u kila let hial sha ka duriau haba kila yakiu hagalin kia let sha shilian kata ka duriau sha Capernaum te kila let te kalala dum badu Jisu ompat syamwan haki Jisu lami na kata jaka bagilaya mod bantungs em juboriu ulami badu klamwan shu ajing sya panya kendo igisenran ngangit scam haba kila tumo bantungs em yu Jisu Christ kila de gijing tre lang jongki babon balang na kato jakan re tangi senran kinong la bantungs em yu Jisu Christ nama ki gilong tangi nong bod ba ki don tang khat arngut re ki pait ba ki babon belin kila yawan lang ngangit scam ban yathum ban penbor yu Jisu bun longs em re ka ega bajia Jisu la pet ki senran kila ap u Jisu klamwan kila ya kio hagaling bat kila ya mut ban ya let na sa Capernaum kat ba kila mut ban ya let sa Capernaum kala de kapor ba kham janmit kapor kabla jandum bat u Jisu umpat wan haki kat khot ba khat pra ga on
Bat kata keduriau lapen ki. Habang lapen ki tanamut kadon ke Eriong. Bat kata keduriau lapen ki da ke babe kal ba. Lane ke Eriong. Ke Eriong. Ting yu I hang ni hagaway yang kadon ke jingki win ke Eriong I dono jongki namar u nong yang lam jongki u klam priang yak jing long sim hagaway yang pat kadon sagaway pat ke Eriong baki kendo haga jing im ke bakken jado jongki ka Eriong bakken jaman sim ka Eriong ke bakken jado ru haga juga po ki ya Lyngba kini ki teli ki Eriong takadaw ngala ay kerteng ini ke jing kren ke jonga ka Iathuhkhana Shaphang teli ki Eriong. The tale of two storms. Kerekot kaba kat kendai ke ongkum ni. Anda ki la yaking yakaling kabamot. Kumta lai nesau mail kila yo jisu buyat halor keduriam. Bat ba ula nang wan hajan kata ngaling te kila ya syapting. Kat ba kidang don hapdeng kene ke Eriong, kat ba kidang yaking kene ke ling, kila yat kumba laila na saumai, kam dai gajing yat ka bajengai, laila na saumai la se kila banya yapdeng steng ta sau 4 minute. Hoi ha ka la se yo ka kam slam ka kam jengai, yo ka kam shitom banting ke ling, wat hapdeng ke Eriong, erngit. Hendrai kat ba kidang le kata, kidang e persyang na next camp ban penkei lane ban yarap ke ling bakan long halor kila yo I badan manoro no bayan but ngamtip la kia I thok na hem you can rat jongki henrai ka tien ki jong Blei kong te kila ya syapting kila yo I jisu boya halor duriau ngamtip ka ka open syapting ya kipan kidang shio I ka kamba ka phala ka jisu la le Lyngba santli ki kpu but antli dok ha bo kna ulawan ra hu Andrew. But Andrew ula ayu Jisu ula besar yang kisan hajar ngot but ki kon ki kti ki kentep ki longkme ki badan ha tu jaga ki basngap yu udang sudah ban le ke kamba wa pla udang ki dang sudah hajing sya ban tmu ban tung se yu rai hang ne ki ting ngamtip lara ke jinget haki kamdon bo Jisu un yadai ki pek jinget Iathuhkhana gong kumno kaktin jo Blei gong Kerekot pa arpo, hendrei ong haki, day mga, to wat syapting, imat kaktin jong Blei ka suggest ni, bagi klem ito, o deo jisu bayan halor ka Kani ka pen na to ka jing yashem, na try jong Petras, u Petras ong, to day mga, ulayan halor ka Kani ka day dakaway pat, ka jing, bo jing kan mau, kat kumuyones. Ujisu long de mga to WhatsApp te kumta ki la yapdian snobha u sya katagaling. Pagay ka ba dya? Kumne ru katagaling kalapoy ha katagajaka sya ka ba ki la yathaw manlay. Nastrat na ikitin kasi hanim ki ang ki la yathaw manlay. Namana kito ki por ki hap ban pendon kam deki jan, deki sale. Batla di day ling ibarit ni ling ibahe ro ki hapan penon kam lagi sale but ki hapan tho ya ka direction lane ya kalian bagi kuat banyai kay ka bangai I hane marsen dep yo I Jesus Christ kani kala Eriong ka syuja namte bagi jing im jongi ki breu bon sin balay bagi jing ki wan bagi jing im jongi balay bagi shem ya ki Eriong erngit Lyngba jing im jongi imat kadaw kala banlong baka jing ka focus jonga ka jing kpi jonga kamlong hu Jesus Christ kini gisenran ki klem kmi hu Jesus Christ wala do Jesus don hajan ragi klem kmi hu but kila kemti rai on do Jesus long de manga de hanta bagi pet shone ukan rat jonki ublakan tat jing long im ublakan tat jing long long crow hakim lang salang but kila yo I bahao Jisu kadon kemensi kos ngoret kay ka bang akwa banwan ra hapren jongi kani sngi galong tong puli yang kat kwat ka bar kuwe but nan chuan ra ka application kandiat but ngin se puli atli kwat na kitab sam but ngin se penkot kani ka jing yaseng jongi
Te kum ta ki lai pedian snob ha ya u sha kata galing kumne ru kata galing kalapoi kumne ru tarmot in an instant hai klip mat iba tangkum to kaling kalapoi sha kata jaga kabalong kasno kafernam ya kabakila thau lane kila yathmu banle prabagai paralog kaktian jong Blei kalong shisha ka basmot tanat habang ngi puling ngi pen lutpor ngi sha iman sem bon batay ya shibon ki ek varok or ka Eriong kalawan ban hap halor ka jing im jong ki neki senran ki jong Chris kadon ka jing ki win nagadon jong ki Nanget scam gini kisenran kila do jingkerman namarong ne u nong Ialam jongki u master jongki u rabbi u nong hikai baki khat ula kentat ya kataga kabuk siar panlong u breu u papau nam hapeneng ki imlan salam Henry haga kelemaat kabadai kababian u jisu ula penjem ya ki jing ya kini ki Eriong bro artli ke Eriong ka baki haga jimu cemperkat jongki ka baki win bat ka bala penduk jingkerman jongki bara gawe galiang ujisu ulapen suki ya ke Eriong ka bala don haga ka balawan halor kaling jongki prabanget ngamte larang laju perkat na em ya kene gawe gamat bunsin ki Eriong ki wan nagano gadao mention tayo ngala stress haga jing ekran jogi mention tayo banaong imat habagi jing kiwan ublay ukwa ban wanra ya kajing hikai yangi kajing hikai ka bakumno ken kabangila banyo bunsin haba nya syam ya kajing nya syam ya kajing tunju ni kali kana kajing kali ningkom balay mga Habadan mano lese baklat agalong ying long sem jonga jongpi ni kali balai ko try baka nega jingjia kala jian nagbanta gi bait ki bothan jongi habateng teng ni duai nagbanta ka jing Ialam ga jong Blei but Blei uklem ai gat kum ga jing duai ga jongi ni ong balai baka nega jia hakikmat jongi niu I baka to kalong ga babahatam hakikmat jongi senran ka jing long skill ga jong Jesus Christ kalong ga babahatam ragi kmat ka jong Blei kadang ke ek bu Blei utip ka bakhamba slendet ki jing im jongi takadaw don manor baong God's timetable is not your timetable God's timetable is not my timetable kapor ka jong Blei kamdai kapor ka jong pi but kapor jong pi kamdai kapor ka jong Blei Blei udon laga jong kapor Blei utip ya ke ek banle Kumenem step mi pet haga mission story lada Blei udon gejing tmu wat ki ek be isitam gi be gejing im jong breu Blei ula ban urlong ya kita gejing tmu gejong ko ngim don kam ban artatin prabanget namar hapdeng gejing ki babun ngilak bandan shibon gejing keli shi hajar teli gejing keli ngilak bandan rai Blei utip ya gejing shem bat utip ru hajing shai ke lenti ke banging idai ban mi naka habang ipet hakini gisngi babon nangingilay that ban siya siyang haye babon nangi nilalang mabangim la ban yatray ban yakta kanom hakini gisngi kalong bangin niya siyang kamjangay wat haging gisem ngin haban yathiyak kamjangay kataga day ka in theory gijing mo yung social distancing Ngimla syo jing syaban banyak kendo bat ki para marjan ngimla syo banyak kendo bat ki para bangai kaman sim jongi ka snow dukha kaman sim jongi ka snow thli ai para bangai kum hakini ki por kat bangi im misa kini ki por lada ka jingmot jing berkat jongi ni kami shu Jesus Christ lada ka fokus jongi ka long hu Jesus Christ lada ki neki Eriong ki bawan ban be na ka diang bat kamon Kinwan ban be ang jingim ka jong piyo jonga kinwan ban penjulo ni ka jingim jong piyo jonga tip ikan ni haga bakut Blei udon ni kelenti ka babhatam ban penmi yangi na ka ni ka jingim
Teng ki jing kali jong i yo nyem la ban yo juba. Teng i snow blei la klet no engi. Re pram nge what you do jing kermen. Next camp, Jens camp ho try Jesu. On le ye ka badon camp nag banta jong i hagapon ka badai. Nga snow to gini sngi ki kena school kam dai ka ba sup nama klik jong ki kala bati kim don ban le kim la ban krekot kim la ban le hot nilai ki don ki school kat to kat ni ki play school ban le ko online education and ki bri ki badan senang kendong pat kin le kom no ni dan im hagi por ki besitam henry nga next camp bo Blei un Ialam ni Lyngba kan ni kadang go ge jing on ba on way u real start talk god when God sends a storm, He doesn't take you around the storm, but He takes you through the storm. Habo Blei wanra ya kan no ka Eriong ka jingim ka jongi, u Blei ju Ialam ngi he jing sha naga rot ka kiar jong to ka Eriong rai u Ialam ngi Lyngba ka Eriong. Larpi perkat ya ka jing Iathuhkhana Shaphang itu ki inmates and gitu ki non sha set patok has somta camp Georgia. Andersonsville, oh nga kan mau kerteng ko to jaka Andersonsville. Kat baki lagi don na nega jaka. Shumut don mapi ka umru umbiang sho idon tang itu iwa do i baret. Ka gambiang sho ban bam bandi umla sho. Kila yo pang ka jingdo jing kermen jong iba kra ha jing sha na mal ya dunai ka pam ka di la pi puli bhai jing Iathuhkhana ka don ka jing sho ka don ka jing luti tang nak benta we ruti. Andrea haba ki niki briu ki pai shu Blei. Oi ka jing Iathuhkhana jong history ka klem ya to ba ki lai pai shu Blei rai na ni to pi ka neka de ka por ha ka ba ki briu ki don ka jing ya ka ting jong Blei pi dei ban tip ru ba ka balance of the Adventist kala sedang hakini gisnam kat pras pandro kulai. Dai kini ki poru ki brug las dan ban yit ka ting jo Blei. Ngam don ka jing artin let's say na pedeng jo gitu ki brug padana ka to jaka ki don ka to kat ni ki ba ting Blei ki don ka to kat ni ki ba riu Blei ki la tuai padu Blei la ai ya ka jing ya ka deliverance ya ki. Blei la ai ya ka jing penlight na ka benta jom ki. Hakaba ki la yo yitu I Providence Spring. Lani itu wado lani import liu belami hadin kanegal Eriong. Prabanget nila panyasham ki la Eriong ki ba per ke jing sham jonga ke jing sham jong pi ke jing sham jong ki panamar jan jongi jong khod ki ti jongi ka la ban per. Re omdon ke jing afutin ke jing kala ban per. Henry ni don tangwe utrai u balak ban Ialam yangi Lyngba ke Eriong. Ni don Blei balak ban Ialam yangi Lyngba ke Eriong. Tara wat ju ki kuslai. Kaktin jong Blei pangan penkut ya kene. Lagi sam kalenong ke ban ripusan ke dekot ke basan bat ke ban riu. Kini gede kentin ki ba aiman sim yang kat bangadang puli bat pen krek ya kene ke jing Iathuhkhana kene ke singil ni kene ka jing sulok Lyngba kaktin jong Blei. Kaktin jong Blei ka Daki eki ba iting men paik tin yangi hagahok. Haki nigi sngi habang i jing yap keleng haki ri ba per jong partai. Yo I ba mat u Blei upen paik tin Lyngba ki eki ba iting ki ba itrim. Henry ngim don kam ban ki kuslai ngim don kam ban do jing kermen. Ni shu don kam ban shu focus o ni don kam ban shat yagi kmat jongi hu Jesu Christ mana ka klemat bangi shat yagi kmat jongi hu Jesu Christ ngim yo I shu ikil Eriong ki padan ik saudong saukun jongi pat ke Eriong ka shuja rengai naga jemut jemperkat jongi Ktin jong Blei ka daki ki ba iting men pai kmat yangi hakahok a u Blei ka jingpen jongi me u balong ka jing shania kiba kut ke kendo baro bat ka jong kita kiba bat ki jong kita kiba sajngai halor ke duriau kot benyau ko uba pen snap jar
ya ka jing tunjuk ki duriau, ya ka jing ki jingat pulung jom ki, bat ya ka jing ki win ki paipa. Udai tangu Blei ubala an penjam ya ka jing ki win jom ka duriau. Udai tangu Blei ubala an penjam ya ka jing ki win ya ki dono jom pi jom nga prabangai. Udai Jisu ubala pen I ya ka nik nuksa Lyngba ka Jingiaseng jom ki senran kat bakilaya yan na Galilea sha Capernaum. Ublen ker kuyengi. To ai bagi jinget jungi kan long ka bas kem triang ha u. Ngin ya shem ya ka yap ka im. Ngin ya shem ya ka jing do let's say ka yeng ka sam. Ha ka no ka kelmat junga jing im jungi. Ngila bando ka bam ka di. Ngila ban sha set patok pro gi singi por ban wan rangan ya toya pi lada ngi focus so Blei lada ngi kami shu Jesus Christ lada ka jimu jim per khat jungi ka shat tang hu Blei nim don kam ban kuslai ka ega baca ki sau dong sau kun jungi nuat udai Blei bala ban penjam ega ta ki Eriong ernget ki wana ki jing im jungi to Blei ker kui ni prabangai. There is a spring of providence. Idon itai umpok liu. Iba Blei ulabo na kabanta jom pi ba jom na. Ban ai yangi ya ka jom ka jing im. Tongin ya pediang ya kata. Tongin ya pediang ya ka jing kulan ka jom Blei. Bangin ya pediang ru ha jing shisha ya ki lenti iba baha ka jom Blei. Ngin shania hu Blei, ngin shania ka ketin ka jom namar ha ka ketin ka jom kadon ka jing im. Prabangai kublai shibon ya ka po jom pi Lyngba ka to ka jing ya puli jom ni ka ketin ka jom Natrai ka por ka labian yangi ni ya penwai no ka nega jing selok jom ni ka nega sngi. Pat ni ya pai shaki kot jing ruai jom ni ka namba ka ba prapu pra na kot jing ruai kasi batamai ka namba ka prapu na kot jing ruai kasi ka barim. Na ka SDAH shispa prapu san. Jesus is all the world to me. Jisu uba kortam hanga. Tanya ruai lut kineki stanzas barok, nani kineki dukot barok. Bat kat bangi ruai tu nginya yang lang, bat nginya penwai da kajingin ruai la. Shispa prapu san. Jisu balon tam hanga jing im na ungayo ubat shat bor ban lakasni klema ungam sakma abas nasi ngat ilesha Shem jing men baro Jing snow sea open snow pa Lord Jonga Jisu ba kortam hanga ulok hajen jarba Naunga yoki jenkerku I klem kot shisha Ayusla bajing shaisni Usoba iker hai upa Kasni uslap jingot ker hai Lord Jongan Jisu ba kortam hanga ya ungan yai shakri Kondongan len yulok kordor but now nos kempa alor badu alebha usubarya ngabit batsngi ngan bod yahu Mad me bats me Lord Jonga Kapasau
Jesu ba kortam hanga ngamon na uway pa na ungangay bacha niya lut lenter jingim jonga jingim babha batla ulog jingim babha klem jingya klad jingim bam kut jing manjunong lot jonga Prabangay tungin niya duway Blei ukpa jungi bahap neng Yai ngo shikat deye nagabanta ka niga por ba ka niga sngi ba bangilala ba niya mani Blei Lyngba ki jing ruai Lyngba ki jing puli ka ktien bakhot jome ba Lyngba ki jing hikai ki bangilayok padiang na ka niga sngi Try ku Blei shibon ya ka jing kerku Blei jome ku Blei shibon ya ka jing don rengkat jome lembat ngi Batu ai bagi jing don lem jong me bat ngi kanom do no halaga sngi ke jing im jong i ban ngin kam I tho ya me ngin kam la ban wan kam shajan jong me ke jing rai ke bangi dang shir rai mentan galong jisu ulong ubakor tam hanga larangi la ban shat I ke jing mut jim perkhat jong I hau jisu Christ Wat lada ki Eriong erngit ki don hagi saudong saukun jongi kum ki senran ki jong u. Tanda ka ke kentin, tanda ka ke kentin, tanda ka ke kentin u Jisu u penjem ya ki Eriong ki badon haga dono jongki bat ki badon ru haga duriau kat bakidang yat lenti ko trai. Klem artatin in yasham shibon ki jing yasham ki jing im jongi ko trai. Henry ngat wai bamet ayang I kapor baga jinget jongi kanum long senjar ke jinget jongi kan senjar penban ngin yo ya kapor go try kan pentamai na gawai ka sngi siya gawai pan ya gani ka jinget ka pamela bo hagi jing im jongi I begin kami to shu ya me go try I begin la ban shania hame Lyngba ki por ki basir ki bating nama day tamu Jisu ubala job lut Yaki jing halurkom hagane ke berthai. Try ya rap yangi. Pengilak ban im ki jing im ki babha. Kat bangi yat sakatayo ko berthamai. Wala rengi don hagi long yeng long sem jongi. Kat bangi persang ban ya try yak tak malumala hagi yeng ki sem jongi men kerku yaki kam ke jing try jongi. Larengi yo ikalat ko try ban duai na banta jongno ban kren bat no let's say wat Lyngba ka phone ru pendon kami ngi ko try na banta ka buram jongme hagi ni kisngi ki ban sawan na duai ba ka imlang salang kan sakham bha sho agi sngi pori manwan om don ke jing artatin rai lem do kumta la be ibit ngi bin ya Lyngba kan nigalenti ko try ai ka bor bengin la ban ya kun na man mehi man ya lam ngi Lyngba ke Eriong Wag pa siya bahap neng si kantin ngat wai nang banta ki long yeng ki blado no ki be ki bathan jong ki ngat wai si kantin nang banta ki nurse ki doctor ki nong tray paramedics ki pulit ki wai ko try ki batray bat mit bat sngi hapdeng kini ki por jong jington jo ki jing im jongi ai bor me ki ai begin yo ki jing karmen hame ko try Ai bakin syat ki jing mujim berkhat shame knam ki ni jing ki persang ban ketik na rut na kial kin ja no ko try haga klub mat baki ki yet eme kerku yang ko try tat hadok mangine kenduk pian ngimtip daga wai pat kerukom la ne ha ni ka jok kerukom rai ga no rukom bangin ni kenduk pat me long ba ga jing mani to ai ba ga jing don lem jome ga jing don kat jome kan long pat ni apa why not ga jing a slot Jong yang kena sing tu, I berjing bak ke jong Jisu Christ, bat ke jing sius pak ke jong u, bat ke jing ke jong Blei ke ban nadu ki bam jukut ke bala ken rei hadu kata ta ke bala ailat you way away unong pak pun wan pais u bat ban don ke jing im ke ba ke la bamot. Lembat uman sim bakut ubayai hikai yangi ubayai pensat bor yangi ubay pentengen yangi But ubay Ialam yangi hagalenti Kristan jongi. I begin ki lai huway ke jing long Blei.
Kilong rengkat bat ni. Naduk kene ke kelemahan. Syaduk ki alta bam jukut. Haduk bengin na kenduk bat ujisu hagi lo ki beneng. Amen. Prabangai ke Blei shibon sehisin. Bapilai snot lang. Bat kabalang. Lyngba kene ke YouTube channel. Ublain kerkuya pi. Bat ublay undon rengkat bat pi. To I will blay un I pi kemet ka quite ka bakia. To I will blay un I pi kemen sim ka ba erang bo pinya le teng Lyngba kini ki por ki ba ki batan. I will blay un pendap ya ka ban padi ya ka ying shong ying sa bat un bo yangi ha kerukom ka ba bit ka ba biang. God bless us all in say kendo biang. Amen.